Ka football friendly match kaban sa pynlong ruh ha madan ïalehkai hapoh Nongtngur yn sa pynlong ruh ha ka 5 tarik u Risaw 2024. Ha katei ka sngi kin sa don ruh ki tynshap ki puron jong ki film Khasi lane ki YouTuber. Ka jingïalehkai kan long hapdeng ka Shillong Artist pyrshah ïa ka Seng Samla Nongtngur. U kongsan ha katei ka sngi uba dei ruh player ïalehkai football jong ka jylla u Bah Aibor Khongji. Bad kiba la shah khot sngewbha kynthup ïa u nongrwai Wanjop Sohkhlet bad u nongrwai Wanbha Khongsib. Kan don ruh ka lucky draw bad ka housie. Ka bai tiket na ka bynta ka lucky draw kan dei 100 tyngka. Ka jingïoh kan dei da ka scooty na ka bynta kiba ïoh ba nyngkong. Ba ar kan dei 20,000, ba lai bad ba saw kan dei 5,000. La pynïaid ïa katei ka program da ka Seng Samla Shnong Nongtngur. Ka jingthmu jong katei ka seng ban pynmih synñiang ban leh kham bha da kaba ai jingïarap ïa ki khynnah pule kiba wan shakhmat ha ka jingpule ka jong ki. Kane ka long tang kum ka jingïawer ïa phi ki lok ki jor, ki marjan ki marpa kiba sngew don mon ban wan, wan ban ïadon bynta lem ha katei ka sngi, khnang ba ka seng ka lah ban leh kham bha shuh shuh ïa kiei kiei ki jingthmu babha ka jong ka ban pyntyllun nangne shakhmat. Kane ka jingpynbna kaba la mih na ka miej jong u President ka Seng Samla Shnong Nongtngur, u Samla Snarwell Tangsong, bad u Secretary jong ka, u Samla Dapbor Ksiar.